Kajing penkre jong ki nong yalam kaseng Kongres Haribhoi District. Na kamta ka jingwan yukjat jong Rahul Gandhi ubari nong yalam jong ti kaseng san perthai hari India kala nang ya chachat. Madala abanu i ka jing penpu penping ya kesurok ba National Highway da ka jingte ya kilama bat ki dur jong tu nong yalam hasilenter jong kesurok ka penadu ka office jong District Transport Officer Haribhoi District hadu Ahmadan paham sim. Kabadi ke jika kabal penmang ba Rahul Gandhi unwan ya kijat kabalong dag jing temu jong tu nong yalam ba kan ka jing ya kijat kan de halor ka nong rim ban penlong ya kari banu i ka jing ya teli bat ka jing yo ya ka hok bat ka jing secara hok ha kari baro gawai ya kabala tip kum ka Bharat Joro Nyay Yatra. Kene ke jing ya kijat jong Rahul Gandhi hanong po Haribhoi District kan long lasai kesngi kata ha ka ar tarik ukulal kot arjar ar pusau.